khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hynnin ka miet ha ka por kumba 8 baje eiei, kawei ka kali Alto ka la hap ha riat Lumloin, ka surok bah Shillong Dawki. Ha katei ka jingjia, san ngut kiba don hapoh ka kali kynthup iwei i khyllung ki la duh ei ïa la ka jingim naba hap shapoh ka riat, bad kine baroh ki dei na shnong Lyngkyrdem. Haba ïakren bad u Bah R Marbaniang, uba dei u hynmen jong katei ka longkmie kaba la hap hapoh riat, u la ïathuh ba ka jinghap jong ki hapoh riat ka dei ka jingbymker ïa ka surok, bad namar ka jingdum lyoh ki la kum ïaid lait ïa ka surok, bad ka kali ka la noh sha riat. Kine ki san ngut ba shong hapoh kane ka kali Alto ki dei shi ïing shi sem. Tad haduh ban pynmih ïa kane ka khubor, ki pulit SRT ki la ïoh ban sei tang ïa ka met jong u shynrang, katba ïa ki saw ngut pat ki dang pyrshang ban sei. Nga dei hynmen trai te ba. Bad ki pyrsa. Lah ni tu kumno ka jia, kumno ka wan jia. Ki ïa hiar ki ïa mynnin sisor, ki la ïa hiar. Tyndiat mynnin te da ki phone kiba na shnong, phone te ihi. Ki ong ba la poi hani ha riat Rngaiñ. Na hada kham slem, kham slem ki poi shuh te. Katno ngut ïa don ha kali? Ïa don san ngut shi kali. San ngut. La batai ba ki mano ngut? Te i kmie, dei hynmen ma nga. Te ki pyrsa ar ngut, shynrang bad i lok pyrsa jong nga iwei, bad i khun ba dang rit, dang snem 48. Ha ka por 9 baje. Em, ha ka por ki ong 8, 8 tam, nga ruh ngam don hangne te ki ong ha ka por 8, 8 tam. Kane. Haba dei ba kane ha i em ba ka don ka jingleh kti na ruh. Em, ki, ha ka jingshisha, ïa ka surok shisha la dei ban buh dak te haba don kaba long jingma jingmynsaw ïa baroh, ka jingïada ïa baroh. Hynrei kum hangne pat ba ka jia, kam don jingkah, kam don jingker, kam don ei ei. Te ki bor kiba ha khmat shisha ki la dei ban shim khia ïa kane. Te kwah ruh kumta ba la ïohi ki kane ka jingshai baroh khoit kumne te ki nongleit nongwan ruh ki syier man. Te nangne shakhmat lada ym don kum ki BDO, ki SDO kiba peit ïa ka lynti leit lynti wan ryngkat bad kine ki company ruh ki dei ban da kit khia lem kein. Te da kumne ka jia ba sngewsih thang ïa te kiwei ruh kan sa jia biang te kata phi ba. Ka dei ne ong ba ong ki bah mynne ong ba ïa ki longkmie jan i nang ar ngat. Ïa ki ong ki bakha mynne. Ong ngam tip phi kata. Namar ba ki ruh ki ïa sa bhoi phi ki ïa die jingdie shatai. Te ki shu wan hiar mynnin, kmie ki u sor mynnin. Te kata ka jingjia te ngam tip ïa kata ka jinglong kata ki. I dei trai shnong na ei? Na Langkyrdem. Na Langkyrdem. Baroh khoit na. Hooid. Ade hynmen trai ma nga kein. Bad ki pyrsa. Ki mut leit sha ei pat de? Ki mut ban wan shnong la hiar na sor. Oh, dei hapoh dong trai. Hooid. Saba ka jingdum kumne te. Ka surok jaka ban don ka jingïada mo, jingshisha ban lait na ka jingma jingmynsaw. Te ym don jingker jingkah, haduh jingker jingkah la wan ki pulit kein ki buh dak mate ki buh maw. Te kiba hiar, to ki para shnong kiba la hiar man ka sngi shane ki la tip ïa ki surok. Te pyrkhat ïa ki tourist phi ba wan na shabar, ym don jingker, ym don jingïada mate. Kan jingma em. Ngi phi nong kumno he. Nga ka jingsngew jong nga te ki bor kiba halor ki dei ban shim khia phi kane. Khamtam ki mynsiem na ka ïing jong nga la haduh lai ngut ka la ktah bha. Sa bad i pyrsa, sa bad ka khyllung khun pyrsa ruh ka la ktah bha. La dap sam ki sngewsih phi ba kane ka jinglong ka surok. Shu kawei ruh. Haba jia ha lynti syngkien ym dei tang hangne, wat shathie shapoh teng teng ruh, shaneng ruh teng teng. Haba ki ïatrei ym don jingkah jingker, ym don shu ïeh beit kumto, da hap maw surok ruh ïeh beit kumto hi. Ngi kiba ïaid ba ïeng teng teng ngi synshar bha. Ki dei ban phikir bha kein mo.